Kawei ka nonghikai skul kaba dang 24 snem ka rta, kaba ka kyrteng jong ka ka dei ka Sri Vidya na ka jylla Andhra Pradesh, la ong ba ka la pynïap noh ïa lade hadien 6 bnai ba ka la dep ïathoh shongkurim. Bad ha kawei ka shithi ba ka la thoh ha shuwa ba kan pynïap ïa lade, ka la kynnoh ba u lok jong ka bad kiba ha ïing ha sem jong u ki la leh beiñ bha ïa ka. Bad ha ka shithi ba ka la thoh shuwa ba kan pynïap ïa lade, ka la thoh da kaba ong ïa u hynmen jong ka, "Hei Bah Bah, phi sumar bha ïa lade, bad ngan ym lah ban teh rakhi ïa phi ha kum kane ka por, kaba dei kata ka sngi Raksha Bandhan, ban pyni kata ka jingïaieit shipara."